hai kublai yepi wei baro haka katang utrai Jesu belong no pen ba no sispa ka benta bangine kren ka ni ka por kalong wat ya kren khñium ka bangila ban shem na ka shiti ucha ka no san khot bakhandai wat ya kren khñium par lok hi ko para banget ba on pen rem yepi hakmi uta unong bishar uyang ken hakmat ka jingkhang yu i hakini kit khot u Jacob u shekri utrai u don ka jing ngok ya ya ka rukom im jong ki banget pakinnam ya kren khñium paramaki u sneng ban maham u ong wat ya kren khñium paraloki kwa ban yo i bakani kan dan hapdeng jongki namar kam day kababha henry kala ban yalam sha ka basniu u tip ru bakani ka day ka jinglong ka bajudan ha briu uju sngo tanan ban khñium bat ban sngo persya kata ka bajulong ha briu lada yale ban pendu yaka u Jacob ru u ong wat ya kren khñium ba on pen rem yepi namar u yo i ka ei balaja men bagi khun Israel ke la dap tang da ka jing khñium ha ka riklau persya yo Moses badu Aaron kim sngo wun ya ka jingalam jong ki kim tip bat kim sngo thu ba dai ublei ba penmi yaki nari Egypt ban lech shakari kanan ya ka ba ublei la kularo Abraham kani ka jingle jongki kala penbi tari ublei blei la pha do sending kila po batte kila yap shibun e asal Paul ru la tho ka baning kong shikinong korin la na ba shipeu ka ba shipeu uang lemni wat ya khñium phi kumba kibana ki jong kita kila khñium bala penjat no khot yaki da uta ubala penjat Paul ru udan ka jisngo thu par ka ji champang da ka bola maham jur bat sneng ban ong wat ya khñium phi ka jing khñium kampen snobha ya ublei Philippi no ba art khot ba khasaru tule yaki ei baro klem ga jing khñium bat ka jingania hang ni ru Paul ukantu ba haki ei ba phile le klem ga jing khñium la ha kanu ka benta gum ha ka ba trei ni ai ni Christian ka kam ka joblei wat ha ka ba pi shakri yaki shakri utrai kum ha ka ba khot basa ni sumar ni ai bam yaki ka shiti u Petros ka baning kong kalenong ka ba saud khot ba khandai de long ki ba khot yeng basa sngob ha klem jing khñium u Petros u sham mat u ya kendu ha ka jing trei jung u ba don ki ba khñium wat ha ba ki khot yeng basa ka ta mut ba don ki ba kentai bat khñium dai ka ni ka ba pen long ya u ba uru usneng ya ki ba ngej ba kin long ki ba sabun bat ki ba lep ha klem jing khñium namar ka don ka bainong ba ublei un ai haba don ka jing khñium kaman ra ya ka jing tei ni ka jing kerku ka ba mi pen ban ka jing ya kren ben ni ka jing kren siar ha ka ministry u Jesu ka raja kat ba u Jesu dang shong ba ma yeng u Simon u pangyang tholi lawan ka kentei ban pensle da ka dabi alabasta ka balong ka jingsle ka ba remdor bat ka ba kodor ki ba dan hang ta kila ya kren khñium ya ka ei ka ba kani ka kentei ka lale bat kila ong ban lei la peneno ei ya ka ni ka jingsle u Judas ru balong wen ka sanran u Jesu uru ula khñium gospel yu anis no bakala khot ka basan ka ong kumni u Judas wen pedeng jongki badan nang taw la ong balai bam shla dino ya ka ni ka jingsle lai spa suka ba ban aya ki baduk ka eiba u Jesu ong to ino ya ka ki baduk piyo halaka sngi hinra yanga pimiyo halaka sngi kani ka jing ong jong Judas kam day e ba uperkhat yaki baduk Henry namar ulung baputtu badu kwa mentoy ya ladi
Chua ban pen kot kane kan long ru ka jing sneng ba ka chi kai bangin kan mau ban kiar ban light na kanu ka jing khñium kum ki briu ngi ju bakla bat bun sin ngi ju khñium yanu la ka long ha yeng asam ha ka jing tre jing ta ni ha kai yo ka kot ngim sngo hun bun sin ngi khñium lada ka ni ka jing long ka dan to ino bread no im tamai nang bat sngo hun sngo ngu le bat trei bat shakri da ka jing kamen bat ka jing e bat what ai jaka ya kanu ka basniu ka pen sngo si ya oble to oble ngir khu yi pi we baro na ka ban ta ka boram ju amen